Blay Pibaro sa Kutub Khubor Jangi Karon Bosco Media Network. Kimat bakong san menta ka singi kilong. Bate kam thamai ka Sorkar Jilla ya ki pulit FS10. Namar bakiyo ka jingbun kinong pang COVID-19. Penlong da ka random test hanong kse. Bang, harin ka jingpen bed la play biang ya kayo GHADC. Tumantang ini page ki Khubor ki ba kambania. Hagini kisngi berkita yo balalan, layo iya ke jingki ustad ki bayo yo kenyang jingpang coronavirus. Nakaliang ka Sorkar, kinong tray ka tenat ka kwat ka kya, rengkat bat ki bor penyat nong hakeleng kanong ba, bat ki wei jaka, kila itray lang ban kang la de ka jingpur kani ka klam. Menta ka sngi hanong kse, kawe ni kisnong hanong ba Shillong, ka bahap hamiliam blong, la pendong ya ka jingle random test, nakadaw ka jingki ustad kinong pang hagajela. Hagani kasni nakaliang kinong shnong kilami ipat ba banlet siya kani ka jaka nakabanta ban pendep ya ka test. Hadu si tengsngi la don kumba shis pa tam kinawan le test. Layo banekran badu ba short star nong sit ubade u secretary ka COVID committee nong se ubala batay halor kani ka jingpen long ya ka random test hasnong. Kani ka random test mentasi kalau nomor bang iya ka disofrang pala jong COVID-19 akan ka jela jeng ibu away dewat akan ka senong ke jong ibu ngi menta ba ulah sedang benbun bayo positif case dan tak ada ka jeng ya katna pengen kada nak jeng friang ke jong uni yang jepang COVID-19 kita ka jeng simka jong ka dorbar senong haringkat ka jeng frelang bat ka Shastri Memorial Dispensary haringkat i doktor nang tai bat i video jongi tangi lailong meeting akan ka senong ke jongi bat ya pan jang i ya ka ne ka random test de sampai ya ka jipri stom di video di dokter la arrange kita kasi la minister la sedang nadu report lai video minister adu menta de kalong ka jing snganya ka senong ka jing ma yo biang di ka random test menta menta na ka random test idang syam don hi positif case ki bang yo menta sing kumban ringut ie de dakane ngisu ba random ka jing ada ka senong ka jing sngan kamtam pun tamu nomor ngintip su kemolong mentanang nu kesedang senukan kut telong da ka jing persang jing da kane korkom pat kan nong kalat jing ada senong kathau bat ikajing sapriang jing nyang jing pang he ki buon pha tang ko momentaro mane steng singi sa bikin sa ka steng singi untuk ila don ko basis pa tam e da hadu mentaro ki beri kampak sangai kawan de kawan bet ni respon pha kong na borok ka senong hi borok away kan taiwan hai kani ka mentak sing ka ditang mentak sing singi bet hi ha okey am ingin sa nang pet pada nang ni semat pada longin saya konsult yang buat i doktor buat i video lada kadang idon kam te ngin haban persang biang hi saya siat kumula mentak sing kiwan tang sangut ha lawan yalam doktor mana kiwan sangut buat tes ya kani ka long kiwan simtas kan ya kai koi mana dak step hi tes mentak La yoru banyak keren bat iwe ilong kemi iba wan syakmat naga bentakan ni ka test. Ya ka Shillong no sisian ba ilayo sngoi ni ka jingpang wa kalong kumne ti kwa ba ngawan mune re dir ba kwa ba nong nuksa ya ka no Shillong borok bangin dai ban setiang bangin wan mat kana bangin la ba dak khong ni stop nomor ba dang syusyong hiyen tingin tip la dangin test tingin tip le da ka bangin wan kumne pat tingi yo yo jisai no yo jintip no ba ala kangilong ha kanu ka condition ma tengin sutu ila dia tip badan yang undan kita virus ngi tong tang bangi le kumne pat telong ya ka ajing shan om tang ya ka kasam ka jongi hi le kalong ya ka sino ka tahi bro ko ke ngan sa shin kam hadia ong lain tang haba badan ki kam le ban ong hi baba mi man ka pot kam mi lain badan ki kam ba ki kam ki badai bangin mi tingi haban mi Hene kasngi ya kayo jong ka GHADC ka badon hayo thame jawai la play biang haden bana kaliang ki bor badai pet ya kayo jong ka council kilala ban penbet ha ka bayade bat kinong shong yo kata daga ba penjingai iwe na iwe pat ki para ya shong yo ya ka rukom penjingai hapedeng kinong shong yo labu de ki number iwe bat ar kabamot kinong shong yo bayo number iwe ki shong menta kasngi kat balasai pat kin shong ki bayo number ar bat kani ka rukom shong kanyai beteng man lakasngi. Hakani ka jingple ya ka yo GHADC ki officer jong kani ka office bakan top na do deputy secretary in charge market UH Lamin bat ki wei ki lawan hiar syakani ka yo nadu dang stem kena men penting kena baka rukom shong yo kan long ka bayat bet ya renti.
Syuk la don ru kinong tre jong ka JHADC ki balalong kum ki volunteer ban pahara ya kani kayo harangkat ka jinga tre lang ki volunteer jong ka dor barsnong lat thalabo par ka dor barsnong dong misni. Kuman penken mau ya kani kayo jong ka JHADC lakhang ya ka hakalai tarik mentau benai de ki bor district ka West Jante Hills namar ba ki pat ba nong shong yo ki penken ya ki kendon ya da na ka jingpur u knyang jing pang COVID-19. Kam tada kaman sen go snyau kia. Yegani ka chnong jwai ko maya kya nga. Yegani ka rijentia kya i. Yegani ka state Meghalaya kya i. Nga snyau kentua yipi. Siapa ya snok tilang. Snyau kia lang yegani ka kang. Kenau yi uyada. Yau yi open kut yau liu kunjri. Yau liu virus. Udah cim cibon ki man sem ki godor. Your eye pet. Yaki nong kre aki hospital. Ki udah dok tiak dok dem. Ki habu cha e ko. Nei dau. Yong ini ka kejut. Kam te ka sarkar da bo ki angi kendon ki udah perkin go. Haki yau haki hat. Haki luti ki sengkin ki balai ko wani. Dari em kalat. Warchangi udang ulai. Umi chalai lada em galat i udak ulek kamte. Umi do saya umi asana ni. Hong terat di umi. Ngasya pentua. Nabas dangan nga semen na kamjo. Ika bi nga sem gi nga na kamjo. Yaga chunong ka thao bi nga na. Kamjo le iki paronget hapo ka balang gi yung ira kamjo ki upat yeni. Siapa ya kong ulang. Ya snak tilang. Nei bah hagi si yo ke jing ko krodo kata-kata. Ki social media ada percanggi. Kamon pun poi ke ko khubor. Yo kentu kan tham. Ya pi ki nong chong chunong go maya ge nga. Yo chim khiai ke ni ka kam. Khnang wa yo ai si chasin ye chait ye tram. Yo ya da ki ini ke ni ka jot ko de wan pen jar jingmot igo bon gi ban sim. Sitam jingmot di ulai chwa chanen. Ti ni ulai chwa chanen. Penjengai ho ko ibi debi nyasa de em kami do kata-kata yo ye ko lang yo ye kre langi chirup wa sarkar wa district administration u deputy commissioner kamjo na ki magistrate ko ta upat ini ka kamjo na liang yong ke health department ko ta upat ini ngasnya wa chirup ko ki wa he chnom chirup ko ki nong yalam yong ki balang chirup ko ki nong yalam yong ki chnom ki thao Yes nak tilangi. Ngau ye nak percaya. Bat kam jole open ko ngo ilade. Yo lai cha tika. Kini ka vaccination. Ka vaccine ko to uchimi. Mau to tin sari. Em jibon kinang pentin chwa chanen. Ki batai kujai ha. Hanrei hada wai ka ladi. Lai chikite ki health center. Ki de bo sarkar. Yo chimi de ka vaccination. Yo inject nangu yu yada yeke jing por yong nuknyang tengah chi sening ni kitin penkut I ku blai ki chi hajar ngo mosa bha ap ini jing karpa jing kentu yang ku blai chi bo chi hajar ngo Ka kunhon ki menteri ka sarkar Meghalaya mentakasngi kala menjur ban bati kam thma ki pulit jong ka special force ten ki bapet ya ka jingshong suk jingshong sngan bat ban te la kam ki kam rang hapo ka jela Habakran baki nong thok Khubor Hayujana Bhavan ha Secretariat Shillong u menteri ki kampo yeng u ba lakmen rumbui ulaya tho ba ka cabinet kala ay ka jingmun jur jongka ba napdeng jong ki pulit FS10 in pendan kam no ki haki police outpost but police station jongka jela banyale persha ki kam sni ki badan haki te ki jaka u ba rumbui ulaya tho ba kani ka jing betha kam thamma ki pulit FS10 Kalong namar ba ka sarkar ka lala bante la kam yiki kam rang hapo ka jela pana ka daw jong ka jingtam na ka jingdon kam jong ki menta in pendan kam no hakiwe pat ki jela ulai thoru ba ki don kattu kat ni ki pulet ki bala yo knyang jing pang COVID-19 par ka sarkar ka la ailut ya baro ki jing yarap ki badon kam Office 905 which will remain as SF10 183 will be in SF10 headquarters 361 in a tactical base in Eastern Range, which will be established in First MLP between Maoyong and
361 in a tactical base in a Western Range, which will be established in second MLP Battalion Gore Grade. So this 905 will be will be stationed in these 3 locations. And from now onwards, the one is very important point is that all the entry into this SF10 will be a lateral entry from any wing of the police, maybe from battalion or from other wing of the Meghalaya Police. Pada kitu ki khubor ngela poisa kabakon tar hadu bangin syambyang khublek shibon.